Kajing tu kana syapang ki arngut sipara ki bajai tu ban jing sang. Don ki arngut ki sipara menjung ulong basmat pan syakri ublay bat upara jung upat ulong bajai tu. Tada menjung uya wer yala upara ban jing sang jutre. Usatla ya kajing men. Uong bet ngam salej. Tada upara uya sungu batit baje haying maneru ushim da earphone bat usngap no da kajing rai pertai ban dumi usngau shu ya kajing tit baje namar batat jing sang. Te hak wi kasngi upara jong ula le tia hajing tia te kumnore ka khmat jong kre jo tia jalang klem yo sngo shu yo no ru ula yap yo tia ba ula yo I habat tia ba ula yap la de haying jong ki bun briu bha na mar ki wan sngo lem ki briu haying na ka banta ka jing yap jong upara ukta ya men ban ong bangampat ya phanrai men yo sngo na mar ka de tang ka serngyu jong upara yo I la de baki pensum yo habat tia yap yo I la de ba ulan nyar namar blathe da ka kloj ula yo iru balas dang man bishar uplay ki pop jong une upara ula yo I ki bahi ngasem baki dang ra ka met jong banai buno ha ulum jingtep une upara ula yo I baki dan ki bru jong uplay arngut baki tan ka serngu jong ban tep lang no akatleu kat ba ki bru ki dang ka wang khandau ban ai kublay khadu yo une upara ula yo I baki mi kip sen ki don lang akatleu ba thia yap ma kinyang lar tham ki para ka met jong kat no ting bat ba ong yino ru don ba yo sngo ya ka jing khot jong uni upara ula yo I baro kilale shaying usa satang ma marwai ha ulum jing tep bat ula yo I ba kila wan biang kita ki bru jong ublay arngot kila ra ya banyalam syaka jaka badan artli kilanti ubale ki kamba pha unle jaka ta galanti ka ba don ka jing wit da jing ting unle ta ka jing sup Henry ya upat la phalet hakalanti ke baret bat ke badap tang da kajing ma suda untang suki hap hakariat ba ariat san te uni upara ula let ya kata kalanti ke baret ba ima bha te uni upara ula kumki bat ula hap hakata kariat ba bajleu ula lanyar bat ula kandet threat udan penban hajing tia ula kta ila de ba udang imne kumno bat ula ong hoot ngadang im bakare tang kajing fosniu uni upara ula kelaba mot pat ula kongu yala men bu let yin sang no man la kasngi uplay bat ula rai banum le shu iki kam jaklia bat ula brat lot iki jing subha parthai baro ubri ukut ha ka jingya bat ni don bun ki jing juna bat ki jing bakla ha ka jing im jongi Henry ka don pat ka jing pen kala ha ka jing im jongi ada episode nan so bhalai share bat subscribe ka channel pisngot nat kane ka jing tu khana sa comment